dongin ya pai menta kynthei syapang ka wei ka long kmi bat ka ne ka long kmi ka long shisha ka bakat kum ka long kmi ka ba shisha banyar ba ki briu bat ki wei ka long kmi ki ban long kum maka ka long ka briu ka badap da ka jing bat ka jing isnai ka khana jongka ka long kum ne Hakemet alpaprataric ubrai juan arja katsan. Kalaja ke jingja, hakashnang Comments Bill hapo US. Laong ba wave shipai Navy jonggari US, uba kerteng usuliman Abdur Mutakalim, uba live knais nem karta, kat ba udangya lenti ban leit pai shilayeng, hakaba wan napo white caster. Bat ulat temu ban leit shayeng daga jing temu ban leit bam jamet rengkat balakalang. Te hadin kat bau dangya lenti yang tamarway, kendit lami laingut ki beriu, balaong baki day ki nong lute, bat kilasiat yu da ke pistol, na ki benta jeng ke kri, bat usuliman ula kelon haju akata kapor, bat hadin kata kasnam kala lingkin hamadan, bat kini ki nong lute habaki yu ya usuliman ubala kelon tiak yap lengktar, kila lute yu, bat kila yu kuman $1,000 na kawalet ke jungu. Bat hadin kata kila petno na kata ke jaka. Kibru ki bayat ke bayeng. Kila yoi ya ke met ke cung usuliman. Kabala tiak yap lengktar hamadan. Kumta kila pentip no syekibor jong kaan. Hadin kata patlal pendap ya ke jingdon kam. Bat laai no syekibahayeng bantap dan buram ya ke met ke cung usuliman. Hadin kumba kato ke nesengi. Kipulit kila penlong ke jingtwet ke bajur. Banlap ya ki nong Pyniap. Kibadan kiti hakaba Pyniap ya usuliman. Kat ba kidang penlong ya ke jingtwet ka bajur. Kila lap ksai ya ke ne ke jing Pyniap. Badan laingut kibreu. Kiba Pyniap ya u. Bad ya ke ne kila yoi leng baka CCTV. Ka badan hangta ka jaka kaba Pyniap ya usuliman. Bad hangta kipulit kila nang lap ksai syuk-syuk. Da kaba wat Pyniap ha. Bad hadin katukan ne puar. Kila yo ban kem no arngut kibreu. Kibaw dan kiti ban le ikene kakam. Uwe neki ukerteng ujeban ubadangkat sasnem karta. Bat uwe pat u Valentino Petis ubadangkat nyosnem karta. Bat loong ru ba uwe pat neki laingut Samla ban kam. Hangta la yatu ru ba kineki khna kideki khna kibariukai kiba syuem syaki lentik senken kitsurak da kaba ablute neki breu. Bat hadin balayo ban kam yakini ke arngut. Kila penlong ke jing token berujeban ulapla badai maki ke balik bat ke besiat yap ya usuliman bat ke betu ya kapisa na u bat hadin kata kila register kes ya kata baro bat ke pulit kila bu ya kene ke kes haka juvenile act ke badai ru na ke bentai ki khynnah bat hadin kata ke kut kala bu ya ke sengi ban bishar ya kine baro angot bat ke kut kala khalang ru ya ke kemi usuliman ke bakerteng ka rukiye Abdul Mutakalim Kabanapo California. Ban wan lang siya kani kajing bisa ban yadan rengkat hangta. Bat la pentip ru ye kikmi kikpa jong kini kinongle kan sniu. Bakin wan lang siya kani kajing bisa. Te andala poi kesni ban bisa. Hakata kesni bisa. Kat ba kajing bisa kadang ya syakmat. Karukiye kakmi jong usuliman. Kendit kensan kalayeng ban kren. Bat kapan jingbet na kanong bisa kabakateng. Kamegan syanan ha. Hakaba ke neboro kala penlengo ikibru ke badan hangta. Bat kanong bishar badan buram ru. Kala syak ya ka bakan kren. Hangta hi habala syak ban kren. Kala penlengo sibun ikibru ke badan hangta ka yung bishar. Bat kimla ban mudur, kimla ban perkhat. Ka bakani ke kemi ke jong usuliman kan le. Hakaba ka yang na jaka syong. Kalit baik tiaw-tiaw. Syak uneu kena urius neu ujaban. Bat andala poi hakmat jemu. Ka bakani ka beriu kale. Kala penlengok syuk-syuk ya ki beriu ki badan hangta. Kidang mut bakala thap. Kala syok ya Henry. Kala kedop penban ya Kani kala penlengok lut ya ki beriu hakata ka yung bisa. Bat hadin bakala kedop ya Kala ongru. Wat haba pi Pyniap ya khun janga. Henry ngamsyem isi ya pi. Namar kamde yangi. Ban isi. Kadai yang iban pen iya ke jing isen ai kata kadai kalenti ke bangi kum kikini ngide ban em bar hadin kata kalau ang syuk bakam kwa ban le ai na ka bantai ya ne kano ke jing pen saja
Bat kala ongru baka kput ke jonga kamla ban wallam biang yau khun balayap jonga. Bat hadin kata kala ong bangam kwa ban le ai ke besniu nak bada jongu. Lane bangan ai kano ke jingpun saja nak bada jongu. Henry ngakwa ban yo kum ubriu babha haga jing jongu. Bat kala ongru bakan wan pet yo man la ka por. Bat kala ong shu wat la ka an ka raya pi banyam. Henry ngadon ke jing temu ban pelaj yapi. Kane ke jing kren jongka. Kala kata iki babon balang ki badan hakata ka jing bisa. Bat ki babon naki kila jauh umat ru hakata ka por. Khamtam ki bahayeng Assam jong ujavan hakaba kila sngau ia kene ke kentin jongka kemi usuliman. Bat ka ong shu kalong ka ba ban map ya uno ubriu uba Pyniap ya ubang Henry kum ka kemi ngaperkhat adu kat no ngasngusi ktang habang adu no ya khun tengah perkhat ru ya ka kemi ujavan bahkan sngusi ktang ladanga ngan ai kano ke jingpun saja lane ban Pyniap no ya khun uba kerteng ujavan hangta kala long ka ka ba ka yeng bisar kamla ban mudur berkamla ban pepang. Bat nangta kala ongru badanga kene ka karta wat la kila Pyniap ya khun ba jonga henrengi don kam ban yale ya kene ka jinglong jongki ban sai ki na ka jinglong ka basniu ka bakum kene namar lada onshu satsa yaki hapo jerro da ka ba ai ka jingpun shitom kin om yo satia ya ka jingshai bat ka jing hikai lani ka jing sneng. Bat kala ongru badang ha kene ka kerta bakidang khna wat la kila Pyniap ya khun jonga Henry ngi don kam ban yale ya kene ka jinglong ka jongki ban sai yaki na kene ka jinglong ka basniu namar lada onshu satsa yaki khna apo ka jil da ka ba ai ka jingpun shitom ru kin om yo satia ya ka jingshai ka jing hikai bar ka jing sneng namar lada on satsa yaki ha along kalong kum ka jingpang wat baki la ban Pyniap yala deru kumta ka kemi ke jong usuliman ka ong de ban don ka jinglong ka ba isen ban yarap ru kum ya kini ki breu hakata ka por ki breu ki badan hakata ka ying bisar kimla shu ban shempang kimla shu ban perkhat ki dap tang da ka jinglengo ya ka jinglong ka kemi ka ba don ya ka dur ka ba Blei bar ka jinglong ba Blei ka kemi ke jong usuliman dia parlok ka khana ka kut hangta bat ka ka bangakwa ban ong hakene ka por nyar ban syam yiki longkmi ki ba kum kene hakine ki singi ki ba menta ka longkmi ka badan ya ka jingma ka jing isn bat ka ba perkhat bru ya ka jing sngusi jong ki wei hakaba lada ki ma ya ki jing jinja kumbaka kamat hala ka jing ka sngutu syai hadu kano kijing sngusi ki ban khia yaka bat kum taru ladakan ai ka kput ka ba Martyl yang kan long ka jing khia ba ka jing sngusi ya ka kemi ka jong ujavan ru kumjo parlong ngeit kene ka khana kan aru ka jing hikai bangin long ki breu ki ba yaisha bat ki ba peni da ka jing ya ki breu baro ku Blei shibon ngin sai syampan